Kani ke Akashvani Shillong ke khubor puli di kasan di sana kimat bakong san jo ke khubor. Pelat pegba kasan Kongres ya ke manifesto na kebentar ke Lok Sabha election 2024 lemba u presiden ke parti u Malik Arjun Kharge ha ke jingidan lang ke Sonia Gandhi bat u Rahul Gandhi. Ya chaprang ke jing tap vote ki nong song snong ke Meghalaya nalai yengsa ki bahap ha ke thop absentee voters. Nabadawa Frontier Nagaland Territory ka ENPO khot jingelang ka darbar cabinet jang sarkar Nagaland ya ka ENGOA ban khro bat pensu thu ikipat ba banishim menta ha ka Lok Sabha election 2024 bat shem kipat ba kin sala ban thep pisa shabang lengba ki cash deposit machine ong u governor ka RBI u Shakti Kanta Das ki khubor ki babnya ka garanti ya kedor Bible baduna tam bat kebanlong saus pak pengkasi sengi ban aimar silak tengka ya kawai pakawai kalong yeng kabaduk ha kari man lausnem kabha kerpang ba sanpho na kasispa katamar sitengi kam sarkar joko sarkar pedeng na kabentaki kenthei bat ka national ka census kilong kimat trikam ki bapok mat joksen Congress kumba kala penpau ha ka manifesto ko jongka na kabentaki election Lok Sabha 2024 o president kesen Congress akari o Malik Arjun Kharge rengkat ba kiwe di ki he nong yalam joksen ki bakunthop ya ka Sonia Gandhi bat ya o Rahul Gandhi kila pelat ba ya ka manifesto ka balong ka jungkular himat trikam kesen Congress ha New Delhi nen kesngi Kaseng Kongres kala kular ru ban kentiu ya ki jing tei jing sna bat ban rat ding khong ya ki jing duk jing kedu da ka ba pen bha ya kala wei jong ki arpulai klur ki pa nong India ha ka ni ka post nam ka ban wan Kaseng Kongres kala kular ru ban pendu no ya ki jing see by application na ka bentaki kam sarkar ka cashless health insurance ka ba hadu arpusan lak tengka na ka bentaki pat ba salonsar bat bantung kam haki laipo lak teli ki post ki balat haki office jong sarkar pedeng ka manifesto jong sen Congress ka kren ru halor ka jung penlong ya ka jung tokit halor ka scheme electoral bonds uhe nang ilam ka seng BJP ubalong ru menteri rang badu kari Narendra Modi ulong ba kari berkawai ka 3 minute ban kenjo ya ka thong ban penlong ya kari India kari ka balakiu ha karoi kaman bat ka yok ka kot ha ka ba ulong ba ha kini ki suppose nem balalek ka sarkar ka ba hapo ka jingelam ko jong u kalala ban penulong ya ki jingdan kam ki bakong san e jo ki pat ba ki bala sateng la da ki post nem mudi ulak keren ni kani haba ajin keren ha ka jingelang pat ba ban kershan ni ki kertong ka BJP ha churu jong kathan Shekhawati ha ka jila Rajasthan nen gasi bat ulong ru ba ha kini ki suppose nem ki balala la dep ban pen kre ya ka nongrim ban penlong ya kari India ka balaki shaprang umuri ulong ba menta ka perthai berok kawai ka lengo ba kumno kari India ka ki irat step hadu kata-kata umuri ulong ba suppose nem menchwa kari kelahiar arsut syaka jing do jing kermen hendai hadin ba sarkar ka ba hapo ka jing lam jong u kala yo bat yo lakam jong jing sensyar kala trade ka hok bat menta kari kala ki shaprang step chat ka election commission kala sedang ha ka sipalei menta kata yo ya ka jing aila de kibri ban tap vote na layeng ha North Garo Hills bakan beteng hadu ka praterik menta benaya yong ha nyo amlarem assembly segment ka jing tap vote na yengsa kan sedang ha ka khat arteri uye yong bak ka thong ka long ban pendep purai ka ha ka khatlai teri uye yong ka jing tap vote na layeng na ka bentai kibri ki bahap ha ka thop absentee voters ha South Garo Hills kan long ha ka khat ar ba ka khat lai teri uye yong ar hajar pusau na ka bentak riboy on penlong ha ka prateri uye yong ha South West Garo Hills on penlong na du ka hri terik ha du ka prateri uye yong ar hajar pusau bat ha East Garo Hills on penlong ha ka khat ar ba ka khat lai teri uye yong ar hajar pusau kani ko khubor kawan shapi na ka Akashvani Shillong ka darbar cabinet jong sarkar Nagaland kale kendu bat kasunjuk ki officer sarkar ka Eastern Nagaland Gazetted Officers Association kata ka ENGOA bat kiwe di ki sarkar bat kinong penyat jong ki officer sarkar ki bakham kongsan jong ka Eastern Nagaland ha ka jingelang ha Kohima
haka sautri uyayong arhajar arpusau. Ya kata ke lang lakot penong na kabenta bani tai halol ke jingdawa jong kaseng Eastern Nagaland People's Organization kata ka ENPO ban yono ya ka Frontier Nagaland Territory batru ban kentu ya ka sunjuk joki ofisar sarkar ka Eastern Nagaland kata ka ENGOA bahkan pensu thuo bat pensulur gi pat ba nong song bakiri simenta ha ka jingjit nong mikmat sha ka yeng darbar parliament lengba ka lok sabha election ka banlong habar koi kari habakren kinong pathai kubor menteri katnat boarding bat parliamentary affairs UKG Kenya uloong ba ka jingelang kalalong ka bayat ben kijita ye kren kilalong ki balat lut bat ki basai ha ka ba nakaliang ka sarkar jala kala pentit ba kala ju ai ka kaipot lengkot nakapor sa kapor nadu baka enpo kala penpau yela kajing angmut hausnam arajar shipho kat hadu menta ya kati kajing lang jong ki dukot na ki benta ba per ki bala wan banishim menta kila penpau yela kajing sngo bat ya kajing perkhat Shen ka Reserve Bank of India kan sha bat plila no ya kajing tap pisa lung baki cash deposit machine da ka ba pendan kam ya ka UPI Kada do mentala pendankam ya ka UPI tang haka basay pisa bat pa pisa sa kibeki account. Ulat ka RBI u Shakti Kanta Das hawakren nen kasmi uloong bakatay kasinjam ban pentri kam da ka RBI kan nang kampen sok susu ikipat ba nong konsyo pisa bat kan airu ya ka jing sakri ka bakhamba ha ka ba lumpisa ha ki bank. Susu ka RBI kalabut jing terwaru ban ai jing bet ya ka jing pendam kam ya ki third party UPI app bansi pisa lembaga UPI na ki prepaid payment instruments ki balaktip kum ki PPI wallet kaban pensok susu ki pat ba kan penklan ya ka jing pentre kam ya ki digital payment na ka benta bansi pisa wat hakidor ki berit Menteri rang ba kami Meghalaya ubelong ru National President kaseng NPP u Conrad ke sangma ula bani kendu ye ki he nong yalam ka BJP Hagaru Hills la sha kasi ublay ki dikot rekam ka BJP Hagaru Hills kila persya ye ka jingi trelang bat kaseng NPP nakadaw ka jing sya pensitam balakano da kaseng NPP bat ki nong yalam jok NPP persya ye ki dikot jok ka BJP ki nong yalam ka BJP na Hagaru Hills Kila keren syai, baka NPP ka deban khot ya ka jingelang penisuk atura, haswa bakin ai ya ka jing kersan jongki ya ka NPP. Karai jong kaseng BJP ban peniang kertong ban ya kun ya ka Lok Sabha election ha Meghalaya, bat ban ai ya ka jing kersan ya kaseng NPP, kalalam sa ka jing knyum ha pedeng ki he nang yalam ka BJP ha ka jela, ha ka bakla danru ka jing dawa ban wengno ya urikam G moment nakasuki state president ka BJP, halor ke jeng bamla ke jeng uban penbor ki bor ki ba halor ke BJP hakari na Delhi ban peniang kertong hak election Lok Sabha ke banwan ha Meghalaya uway ni kinong yalam ke BJP ha Meghalaya ubalong uway na ki menteri jeng sarkar jela uba EL hek uloong ba ke jeng dawa weng kam no ya urikman G moment na kasuki state president ka BJP ha Meghalaya kalong ka bamdan kam banle Habakren hakinong patay kubor u bahek ulaom bakatay ka jing dawa weng kam no ya urikam G moment nakakam president ka BJP ha Meghalaya kalong ka bamdan kam banle nakadaw ba u moment usubut bet ye ki hukum ki bala ai de kinong yalam ka BJP hakari lakano ba u moment simnala ban penbor ki bor ki bahalor jong ka BJP hakari ban peniang kertong haki artli ki parliamentary constituency ka jela Meghalaya Susu habayada yo state president ka party BJP ubahek uloong ba umumin usule bet yala ka kamram bat jingkit kli bala benset hau haswaban penkut iku kubor kimat bakongsan sa sisien pan pelat pet ba kasen kongres ka manifesto na kabenta ka Lok Sabha election arajar arkusaw lemba u president ka party u Malik Arjun Kharge ha ka jingi dan lang ka Sonia Gandhi ba Rahul Gandhi ya chaprang ka jing tap vote ki nongsong snong ka Meghalaya Nalayin sa kibaha bakatop absentee voters. Nabadawa Frontier Nagaland Territory ka ENPO khot jingelang ka dorbar cabinet ka Nagaland ya ka ENGOA ban kro bat pensuthu ikipat ba bani simenta ha ka Lok Sabha election arajar afusaw.
Bat shen ki pat ba ken sala ban tep pisa sa bank limba ki cash deposit machine ong u governor ka RBI u Shakti kan tadas. Katu kani ka kubor lakut kablawan sapi na ka Akashvani Shillong.